Kajing ai bat kajing suk kajong Jisu Kris kanong lambat ngi baro. Ibadiang sumabhay pi baro kiba ngap bat kiba jupet ya kani ka program Daily Devotion jong ka Good News TV. Abangin pusan ayu ka katin ka jong ublay kadan ya kaban keren ngi pat lengba kani ka step. Kabenta na ka katin ka jong ublay kalong na ka kitab Genesis kalanong ka balay pulay ka dukot ka basaw. Bat ki kentin ki ba ong kumni bat u isu lai phet ban yeshem bat u la kedup ya u bat u la no ha ka rendang jong u bat u la do ya u di bat kila yam ru di bat ka phang ka bangadon ya ka ban bu lam ba ni ka step kam ta ka long ka do nu ka ba kloi ban ma ka kitab Genesis kalanong ka balai phulai ka dukhat ka basaw ka yathu yangi ya ka wei ka jingja ka ba phla bat ka bakta ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi ka por ha ka ba ka jing shun da ki snam ka jing shet shukon bat ka jing ya khlat ki kalash ka jing I bat ka jing ya ma ki arngut chipara ki balai khlat lengba ka jing shet shukon bat kum chu ru ka jing kni no ya ka hok ki yang biang bar khmat menta ban ya shem ni ban ya kendu u Jacob uwan rengkat ka jing ting udah kemi lenti ban sya kentaj lani ban sya sim kuput ban u isu ula mare ban yashem bat u ula kedup ya u bat ula do ya la upara bat baro arngut kila ya yam ru kani kamdai tang kapor baki ya kendu hendrai kapor jong ka jing shem yasuk bat ka jing ya mam kani ka pen I ya ka do nut ka bakloi ya ka ban ya mam Dogin ya pusan lang ba kani ka step ka menta lang ba kani ka por ka menta ya ka bor jong ka do nut ka bakloi ya ka ban ma ka benengkong ka pensting ya ka jingkit ka bakia haba u isu la mare ban yasham ya la upara ula buno shadin ya kita ki ki jingkit ha ka jingmut ka jong u ban penher kupun ladangi puli ha ka kitab Genesis arpenyo sap huai ha ka bala yathu yangi bahagi snam ke bala let kumnu la thmu ya ka ban penyap ya la jong upara u Jacob namar kata ka jing shukon ka jong u ngila ban ong ba kata ka jing dom ka jong u kata ka jing mut ka jong u ka dei hok lani ka shong nia ladangi perkhat na kan di ka jing perkhat ka bakin jabri ko jogi hanre hagni ka bentangi yo I ya u isu u bala kala ka do nut ka jong u bat ba shim kit shu ya kata ka jingkit ban shim kuput ya la upara ka jing map ka sedang na ka jing ino ka jongi ba ka jing sngo ban pen her kuput kadai ka jing kut ka jing mut ka jongi ka bangi ong ngan shim lani ngan le laningan om pen phai da ka basniu ya ka basniu kamdai ka basuk yangi ban map ngila ban ong handa bangila sha le ben bat bangila sha le bom hok ha ka jing im ka jongi ngiru ngi kwa ya ka ban le kelyang lani ban shim kuput kelyang lani kumchu ya ki wei pat ki bala pen sniu ki bala pen mong lani ki bala le ben ki bala le kho ya ka jing im ka jongi ka ktin ka jong ublai ka pen kan mau yangi ka jing pen her kuput kalong ka jong ngahi ngan le keliak manga rum khat ar khat khandai kai thu yangi ya kani ka benta bat kani ka benta ka pen kan mau ru yangi bahabangi rai ban shim kuput kalong kembangi shim no ya ka jaka ka jong ublai ka jing map kalong ka dak jong ka jing shania ba ublai ulong u bahok bat un bishar ma u ya ka jing bom hok hakapor bat hakabor ka jong u ngiken mau ru kumnu ya ka tu ka jing ya thu khana shafang u Joseph u bala sha shet shukon bat sha di ru haki hemmen ka jong u wa ashadu shari ijem bat kumnu fat ulakiu hasdu sha kabor hakata kari Egypt kabadan habala ja ki nem sniu ki hemmen ki jong u kini kila yang pat akmat ki jong u ban pan da ki jing yarap na u ho ngila ban ong ba udon ya kata ka hok lani ngila ban perkhat ba udon hok ban shim kuput yaki hendai la jiit pen ban ya ka jing isnai u Joseph u la ong phi shisha pila thmu ya ka basniu persha yanga hendai u blai u la thmu
ยากะบันเป็นพา Genesis สันพออัรพอกะยทุอย่างงี้ยากะตาชิมละกันตัดยากะจิงทมูบัสนีบดอนฮะกีหันเรอุไอตียากะจิงลองจิงมันบัดยาลดีฮาอุบเลยอุบลองอุบดันบอดบารอบัดโยอียากะจิงทมูกะบะคราวกะบะดอนฮากะจิงอิมกะจงอูกะบลาอุบเลยอุดอนยากะบันอายและนี่กะบออุบเลยอุดอนยากะบันเป็นเปล่าดึงบาจงอุเวอุเทโลจันอุบะกระเตงอุลิวิสสมิธอุองบันมาบกันลองกุมบะปลัดยาอุบริวนะกะจิงลองมราวบัดลับเป็นบันเบาตาอุบริวอุไดมาพีงันองไซจิเซียนบันมาบกันลองกุมบะปลัดยาอุบริวนะกะจิงลองมราวบัดลับเป็นบันเบาตาอุบริวไดมาพีหาบังอีบัดซาเอกะจิงชูนนี่กะจิงดอมงิสงอกุมบังอีเป็นชิตอมยากิไวปัดหันไรหากะจิงชิชางิเซตบันดีเป็นบันยาลดีบัดกุงยิละบันองบากะจิงมาปัดกับเป็นสติงยากะจิงกิดกับบะเคียกับมัดกับบะอาลังมักนิกะโปรกับมันตากะไดกับเป็นพาปัดยากะจิงยะไดกะจิงชิชากับบะอากะลองกะลานีกับบะงิลับนึงบากะนิกะบันตากะลองบากะดอนูอุดกับบะกะลอยกับบันมากับเป็นพาปัดยากะตากะเอกับบะละตรอนหากะนีกะจิงยะไดกะจองงีกันนี่กะดะคอดกะบะไตบะอิซูอุลามาเรอุลากะดุบอุลาโดบะเรียยามรังบะลาวจงอุปรากินี่กิเดกิดักจงกะจิงเป็นเคียอันนี้กิดักจงกะจิงเคียหากะตากะจิงยะไดกะบะลาตลอร์โนกะจองกีกะจิงมามและนี่กะจิงยะมาบกะปลีปัดยะกะเลนตียะกะบันเป็นพาและนี่กะบันเป็นทมายปัดแมดงิละบันองบะแคลมกะจิงยะมาบกะจิงยะไดกะสะกะจิงยะปัดบัดกะเป็นจงายยากะจิงกะไดบัดยากะจิงสงาวกะจิงจันกะจองงีอุอาร์ชบิชอปเดสมอนตูตูอุบิชอปอังกฤกันกะริซาแอฟริกาอุองเคลมกะจิงยะมาออมดอนกะลาเวเคลมกะจิงยะมาออมดอนกะลาเวกะจิงมาบกะปลีกะเลนตีบันเป็นพาบัดกุมจุบันไตปัดยะกะลาเวดากะบะเป็นปรายกะเกนโรจงกะจิงมองหากะจิงยะไดกะจองงีกะยะรับยะกะจิงยะไดกะจองงีบางหินจามปัดซะสิเลียงจองกะจิงยะสงอทุจิงหมดบัดกะจิงชะเนียกะบะทำไมหาบางอีจีดบันมางีทาวรุอีกะลาดบันวันระอีกะจิงสุกบันเป็นบาปัดยะกะจิงยะไดกะบะละจุลอนชะกะจิงยะไดกะบะสดังทำไมกะมัดกะบะลายกะลองกะเป็นเปายะกะจิงลองกะจงอุบไลกะจิงชิชาบะมายันจงกะจิงมาบกะลองบากะเป็นเปายะกะดอนูดกะจงอุบไลหาบะอุอิซูอุมาบยะลาวจงอุปราอุจักอบชิมละเลยะกะนีละนีรายกะนีตั้งกุมกะรายบริวหันไรอุเป็นเปายะกะเอกะบะวันนะอุบไลกะดอนูดกะบะมาบบัดกะบะกลอยบันมาบกะเป็นอีละนีกะเป็นเปายะกะจิงกะจงอุบไลกะจิงอิสไนกะจงอุบไลบัดกะจิงอีดกะบัมละชุบันเทากะบัมละชุบันยาวกะจงอุบไลกะนี่กะเป็นอีรูบากะจิงมาบกำได้กะจิงตลอดเห็นไรกะเป็นเปายะกะบอร์กะบะคราวกะจิงลองอุบไลกะบะเทรหะปอจองกีอุบไลอุลองอุบไลอุบะมาบัดอุบะยายมาบยากิปอบกิจองกีหากะไบเบิลงิโยอีnaga wai ka por sa ka wai ka pon ba blai map yaki briu ki ba phai pat sa ka ching map ka jong u kam dai ka ba no siliang lani ka ba tang sipon ndai ka dai ka ching map ka ba pura bat ka ching map ka ba don ka bon ya ka ban kala ya ka ban pen kala bat kum ju ru ya ka ban thau thma ya ka jing em ka jong ni episode saw lai pu ar ka yuthu yangi ki ba ya map par lok kum ba u blai ru hau kres ulama ya pi kani ka benta ka pen kan mau yang ni ba ka jing ya ma ya ki wei ka dei ka bawan na ka jing map ka jong ublai ya ki jing palat ki jong gi ngi map na mar la map ru yang ni da ublai ha ba ngi ngau thu ya ka jing kodor jong ka jing map ka jong ublai yang ni I kloi ru ya ka ban a ya ka ta ka jing map sha ki wei pat ki badan kam ya ka usias lewes suang man ubri uang baka jigmap kalong kababha tat unda udon ban map naladi man ubri uang baka long baka jigmap kalong kababha tat unda udon
บันมาบนั่นละดีกันนี่กับบันตากับเปิ้นกันมาวละนี่กันนี่กิกันเตียงกิเปิ้นกันมาวบากะจิงมาบกันนี่กะจิงมากำลังกับบสุกบันดอนยะกะดอนูดบักกะลอยบันมาบปัดกะลองกับบัดดอนกำหากะจิงกะจองงีกะได้กะจิงจีดกับบังงีจีดบันจีดมันละกะปอนกัดบังงียายรึงกัดหากะจิงกะงูกะจองงียาวบไลกุมตากันนี่กับบันตากันนี่กับดคอดกับเป็นอีละนี่กับเป็นปาวิกับบอร์กับบักคราวจงกับดอนูดกับบักลอยกับบันมาหากะชิคลิปมัดกิสนัมจงกับจิงบุนูดกิจิสนัมจงกับจิงชูนกิสนัมจงกับจิงบอมสุกละจบยะกะดากะจิงไอบัดกะจิงคลอยยะกะบันยะสุกะจิงกดุบกะจงอิสุยะลาอุปารากะลาเป็นปราลุดยะกะมันเสียมบันชิมกพุดละนี่บันบุกพุดบัดกับเป็นอีบักกะจิงมาบกำได้กะจิงตลอดกะจอกีหันไรกะได้กะโบรกะบันจบประชายากิตากะจิงเวียเพนกะจิงมนกะจิงมาบกะเป็นบาปัดยะกะจิงกะได้บัดกับเป็นปาวรูยะกะดอนูดกะจองเพลงกุมตาลังบากะนี่กะโปรกะมันตาอายบังเงินบุรูกะนี่กะจิงกะลีบัดบังเยบางันบุรูกะนี่กะจิงกะลีหักมัดจงาบัดจงงีBagin yit barban wat yala ka do nut ke jogi hatu don nu ki bangi don kam ya ka ban mam hatu don ni em ka cingkit ka bakia ka bangi kit ka bangi don kam ya ka ban pen sting yala di kani ka benta ka khot ya nga ba ya phi le ru yo le si ba don ki bangi la pen mong ba don ru ki bangi la le ya ka bom dai ya ki leng ba ki tin la ni ki kam ki jongi ka ching don kam ban yo e ka ching ma ka long ka ba don kam bangin ya sakmat ha ka ching ka jongi wat ai ba ka ni ka ching long ka barim kan jai bat sa yangi kan jai bat sa ya phi ha tu ngin bat sa ya ka ai ka balak thang bat ba ka ai ka ba pen mong pat ya ki wai hen rai ai bangin chop ya ki ta ki ai baro leng ba ka do nut ka ba don ya ka bak lagi ka bak loy ya ka ban yamam ka ching khot ya nga ba ya phi ka long ka ba shai wat om shu ngap la ni yo sngo ya ka ni ka khubor la ma ka ni ka por ka manta henre bangin imru ya ka ha ka ni ki singi ki jongi ki ba manta bangin long ki bak loy ka ban ma bangin long ki bak loy ka ban pan ma bat kum chu ru bangin ai lat ya oblai ba on wan ra ya ka ching kala ha ka ching ka jongi leng ba ka do nut ka ba kloi ka ban mam leng ba ka ching kloi ka jongi ka ban mam ban leng ba ka ching kloi ka jongi ya ka ban pan mam tu blai gor khu yangi leng ba ka ni ka por ka ba menta u blai na kam ta ka buram ka jong u amen tu ngi lai lang ha blai ha ka jing duai ko pa jongi ba ham nang yuan ka ban pa pat atrai ki slajat ki ba khut ki joma leng ba ka ni ka step ka menta leng ba ka ni ka khubor ka joma ka ba pen kan ma yangi bangi don kam atrai ban don ya ka do nun ka ba klo ya ka ban mam pat kum chu ta ka ma mila pen pa atrai ba ka tin ka joma ya ka jinglong ka jong isu ba jacob ai mi trai ru bingin la atrai ya ka ban don atrai ka men sim atrai ya ka do nur ka jogi ka ba klo ya ka ban mam ka ba klo atrai ka ban pan ma par ka ba klo atrai ka ban pen bha pat ki jing dai hoi trai ni ki singi ki jongi ka menta kala don atrai ka jing tron atrai ka jing dai ki jongi la ka long atrai ka jing dai ki jongi shipara ha ka jing dai ki jongi parabri wat kum ta ter atrai ai mi tra bingin nang la pat atrai ban pen bha pat atrai la ka jing dai ki jongi bar bangin la atrai ban don atrai ya ka do nur ka ba kloi ya ka ban ma pat ya ki jing palat ki jing ki wai ku ma mi me la ma atrai ya ki pop ki bun belin ha ka jing ka jongi ai mi trai mang ning ka step ka menta bangin perkhat bangin pusan atrai ka tin ka joma bagan da yo chaka ki do nur ki men sim ka jongi bar kan thau thma atrai bar kan pen kala ya ka do nur ka jongi ayu nong ko pa khma joma sngo atrai ka jing duai ka jongi na bangi pan ki karpat ikni ki e ba ro ha ka kertang ka ba thyang tam ka jong trai no prim jong Jesus Christ amen